Kulai pi iwei pediang subhabi ngapi siakan neka apologetic pateng. Pada kan neka sengi ngina pej syapang ke office le neka kerdan jong upop. Ujisu syim la penlong ya Petrus. Unong yalam jong ki apostol. Henry pat ula ai ya ka bor bat ka ikhtiar halor jong ki barok. Om palat dia kata, ngila ban ong bau Petrus ulang uban ingkong hapdeng ki mari rengkat. Ane pareng yong, the first among equals. Dia kecing jubab ya kani. Ki syabi jong kahima beneng ki bau Petrus ulayak priang na ujisu ha gospel ke Matius nong ke bakhanri dekat kat kendai. Ka kedau ya ka kerdan ba marway badon ya ka ikhtiar. Hau Petrus marway la ai ya kini ki syabi. Ka ba kedau ba Jisu umut ya u ba unong yalam jong kabalang padang sedang. Ka office ka baningkong lene ka kerdan bat kam ka baningkong du jong upop. Bun pai ki komentator ni du haliang laban ong ki menjur ba ya katenrai jong jing ong hakti ni Hebrew lapan ha Isaya arpuar dekat arpo hadu arpuar. Pada laban pedu kitab jimpen Paul nong ke balai dekat niau pada kitab Job lenong ke bakadar dekat katsau. Bat ba ya Petrus la nyau dau Jisu kum sordar la ne steward ya ubah ka jutang barim la khat kum ya uta ubreu ubah sumariye nuksa ha Genesis lenong ke basau pulai dekat kat kendai kita benikong kisim lenong ke basau dekat ndriu bat dekat kat pra nangta ka kita baar kisim lenong pai sipau dekat san bat lenong kat pra dekat kat pra ka kitab jing tok kan mau ke baningkong ke lenong arpu nyau dekat lai pulai bat kitab Isaya na tu lupa arpuar kat san kene kede keju ke kam lene ke office ke ba u Joseph ula bat hari Egypt. Ngin pulih kendiat naka Genesis lenong sapuai dekat lai pukundai adu sapuai bat sapulai sapusau. Kumta uparo ula ong hau Joseph. Namar bau blei ula penpau hapi yakane barok. Omdan mano-mano ubasian bat ubastat kata-kata kumapi. Pinsalorang ba mapi yakayeng kasem jenga. Bat ki breu jonga barok kin saburom ya ki kum jong pi barok. Tangka kats ngan salong kam krau ban ya pi. Di kumta ngalatung rang ba ya pi halor kari Egypt barok kawai. Kat safulai ula pensyong ya u hakakali jong u ke baar. Bat kilaya perta hakmat jong u. Todem kau siu. Hakane kerukom ula penlong rang ba ya u halor kari Egypt barok kawai. Nalor nang ta uparo ula ong hau Joseph. Ngalong uparo. Bat klem kejing menjur jong pi en omdon ubreu ubandra ya kakti ne kakejat keleng saudong kari Egypt. Ki Katolik ki belong marway ha kajinget jong ki ba kajing don ya ki syabi jong kahima la ai hau Petrus. Terkal berka ikhtiar bakerpang ha pedeng jong ki apostol. Bat ha kabalang badang sedang. Buon ki start Bible jong ki Protestan kila pediang ya kene keju syapang kakerdan jong Petrus. Kum kanuksa wei u komentator Protestan uba pau ba bakerteng arti France ulah thok bakakerdan jong Petrus ka kentup ya ka ikhtiar pas ngoping bad ba upenyat ya ka jing yo rung hapo iyeng kum wo sordar
wapen bej ya kajing penyat kam penyat jam who regulates its administration. Ustad Bible bakrau jong ki Protestan bakertengu F.F. Bruce upen bena kamjur syuk syapang ke ikhtiar jong Petrus bouang kumba isnem nyos pa shwa ukris ya kajing pen bena jong belai bayakane ka ikhtiar ha kaying sim ha Jerusalem lade ben syat ha ubreu uba kerteng u Eliakim kumang isyam ha kitab Isayana tulupa long keba arpuar tukat arpuar kumta ha kenhun bathmai ya kebau u Jisu ulamut bantei u Petrus unlong kumban siong u sordar rangba lane u chief steward u Oscar Kulman ru u menjur tik kumbaha Isaya arpuar utrai bu ya kisabi jong ke yeng u David hak terpeng jong u Syakri jong u Eliakim kumjuru u Jisul IT ha u Petrus ya kisabi jong ke hima beneng dakaju kabor lapun long ya u kum unong kmi ubah halor jong u his superintendent da sedang don su kiban objek Henry hakiwe pat ki jaka ujisu la ai hakiwe pat ki senran kaju ka hok kerdan lane prerogatives kum ya u Petrus kum kenuksa ya kabor bante ban lau kumang isyam ha ka gospel ke Matius nong khat pra nyau bat pra bat Yohanes arpulai hoi u Petrus undon kerhai kabor ka ikhtiar Henry pat umdei uta unong yalam hakli idu jong ki apostol lene jong kebalang borok kawai kumbaki Katolik perkat baklah lemne endon ki saki haka Bible syapang kajing hiar pateng jong ki pop balai ya ka office bat ka kerdan jong u Petrus en ai ha uno wei pat kini jing objek dang don ki objek te ke jubab ya kane ke jing gading kejing wa hoot kalong ka sisya u Jisu la ai kejing bat ki rekom bat ki buram ki pakerpang lene special privileges habarok ki apostol Henry kepadon kam kalong kepadon kam batang u Petrus unyok priang ya ki sabi jong kahima kini ki sabi ki thau ya ka office jong ka jinglong sordar lene nong sumarying ya ka balabat tang da uwei ubreu om kakenhun kiwe pat ki apostol rikar pat u Petrus kin penjari ya ki jing pensitom jong kabalang ne takabor bante mala ong mene gospel ke Matius ban ai jing map ya ki pop mud ban pelaj tik kumba ki Katolik ki ngej ba ki lengdok soblei bat ki bishop ki lek menta Henry kan ne kamut ba om don syuk ki wepat ki bor ba lamang kerpang da ka benta ka kerdan jong upop bat klempep u Jisu da ka pasyai ula ino ya ki sabi ba ula ai kerpang ya ki hau Petrus ke ba pen i ba u ai tang hau Petrus marwei ya kan ne ka bor Kadba ya kekerdan jong Petrus banlong silenter jing im lene perpetual da kaba don kinong mi ipteng kalong kajing hikai bangin pej biang sa sisen ya kajing penya serim lene analogi jong usordar haying sim jong kajutang barim kisim ju kladon hakajing penya jong ki ya kajing hiar pateng jong ki sordar ki pai syakri yaki ki sordar pai syakri ki sim ki don kajing hiar pateng haba u Jisu ulawan penyang biang ya kaket u David badru ka kerdan jong sordar u Petrus kumta ulalong unong sumar bahakri du jong kapalang ene chief bishop of the church but ula im but yap haro
kumta kinong mi ipteng jong u ki bishop jong ka Rom ki pendap ia kan ka kerdan lene ka office ba u Petrus ulabat ka jinglong pop kata kalong ka jingpen ya marsyak jong Jisu paru sordal jong jutang barim ya kane las ngau thu takitu kiju ki balaya ngau hakata kapor habau Jisu la keren Henry mentah ngidon kampani yo jing hikai syapang tur kompenya ya ki yengs em jong ki Hebrew lene the Hebrew monarchy kalong ru ka basyai lada ka don ha Bible syapang ka jing don nong yalam jong ka balang ka dau ka yeng bakane kan long ka kerdan banedu lene perpetual tik kumalong kiwe ki jen ai bat ki kerdan balai don kam nong yalam tang nakabanta kapateng banikong ne kapateng baar balai kamla ban peteng kene ke cingkli ban penkut ya kene ka apologetic pateng dengan nget pio nakane ka apologetic pateng nakane ka amen faithful and true channel nanga ba Marcel Mertong kade ke jing ai pateng ya kane ka apology takadau ai kene kerteng apologetic pateng itu ya sama ki we ki parlok ki ba pi sngo ba ki don kam ban yo sngo ya kane ka jing kren bat ka jing ai ya kane balong syapang ka jing hiar pateng jong pop bat ka jing don nong yalam hapo kanyam bat ka balang Katolik tu try ungkerku ya pi iwe in sekundu biang pat hakata yo banuan hakasini kong